blog ban nga pria sabha pe phi sasin pat sha kan YouTube channel kan jing pan thamai te per lok hakani khlem ba sha ba hin sedang te padam khle khajing duai au black pa jingi ba baneng same try alpha but omega bas dang pad bakun yusub e jonga khani khlem ban ngai ngo ban ngai khublei ek baro ki baminale ha ka jing ko jongi jisu kanran be jonga khani khlem ban ngadwai ban ngawan pandamre ld khmat ka jong be bhakani khlem ban sha ban ya sam lingba ka tin ko jong be tras be jonga ai ka jing nang register is tho shaphang khram banganam la tras be tho ya ka bambe me kwa ban kren lingba jaka bible jisu be jonga dan kalang ban ngi iwe piwe tras be jonga ngi long ki break ki bapop ki batlot ki banuna Henry tras be jonga karpare nambe sko bah tras be jonga ban yala me ti mame ngi batu betel ti mame ngi batu yara mame ngi tras be jonga khram bengin la ban job thiaw ya kini jisne baro ki badan ha kan ka perthai jisu be jonga khni khlemban ngai IT met ban mesim ni baro shame tras be jonga batu dan kala bangi tras be bangi puri tin ko jong me ai be ki baro kin long kan kum man ka jong me me kini baro i par to jisu amen te per lok ha kan khlemban nga kwa ba sam bat phi ta Jingshisha Shaphang ka Christmas te per lok haba ngi on Christmas bon sien ngi ju per khat Shaphang Santa Claus Shaphang cake Shaphang ga jingkha ga jong jisu Christ bagi ju per khat ya ki gifts but ki Hindu haba ki pet ya kini ki jing le kemen ka jongi ka jing rakhi ka jongi ya ka Christmas ki ong ba ka de ka festival ndre haba ngi pet yangi ki bre pra bon sin ngi ju ong ba ka de ka party na bota ka jongi dan shibon ki jing thu khana Shaphang jong ka Christmas bon ki ba ong ba ka de ka jingkha ka jong jisu but dan ki ba ong ka de ka jing le kemen bangila bani kendo shiyeng chisam ha ka de ka por ba dan ba ong ba kani ka de ka jing le kemen pateng na de ki por manshwa but kani ka wana ka jingle pateng na po pagan ka ka Jingshisha tongin da pen but per lo habang ya kren ya kani ka topic Christmas bon da preng jungi hidon hapdeng ka jingya sa nya iwe bahat ba ka ka badai ba ka bamdai henry per lo ka jingkali ka jonga kani khlembat ka dai ba hatongi Kristan gide ban rakhe ya ka Christmas te per lo tongin da pen ba ka Bible ka ong Shaphang jong kani ka Christmas habang ipet ya ka Bible ngi i ba mdan ka wairu ka khat ka balaya thu Shaphang ka tarik bangi de barakhi ya ka sikha ka jong jisu te parlok ha ulukas kalnong ka baar ngi hangne ngi la ban pet bat shem ba la ya thu yangi Shaphang ka jingkha ka jong jisu te parlok tu de pet na ka Bible na ulukas kalnong ka baar ka khat ba khat ar te kane kanlong ka dak ya phi phinshem ya ukhulung bala sob da ki jan sob udah thia ha ka sing ot te parlo hang ni ngalai I ba kala ya thu yangi bang kumdong in sham ya u jisu bola thia ha ka sing ot abala khayu jisu hado lai spa tali ka jingi thu lupa na ka testament ka ba rem la pandep hendrai umdan ha ru bala ya thu shai ya ka tarik bala kha ya u jisu ka Bible kam shim la ong bala kha ya u jisu ha ka arpusan tarik u December Parlok ba jonga la dau jisu ukwa yangi bangin tip ya ka tarik balak hayo jisu shisha udia tho yangi lingba ka Bible te parlok kawan ka jingkali ngi ka long ka bamdai yangi ban kan mau ya ka jingkha ka jong jisu ba ya ki baro ki ba ulale na ka banta ka jongi we pi we mate babon na preng jingi ngin ong ba ka dai em parlok ba jonga ublei shisha uda pikir bah ya ki bangi ya lekmen tekin dia pet shau Isaya kalnong ka baning kong kan khot ka bakhat lai khat saw bat khat san wat walam shu ki jing ai bathala ka jing iubi thang ka long ka ba easily hanga unai thamai bat ka sabaton ka ba khot jing ya seng ngamla sha ya ka jing bomhok bat ka jing ya seng bakan tang ya ki nai thamai jong phi ba ya ki jing khawai nyam balabu jong phi kamen siam jonga ka isi kilong ka jing shitom yanga ngala that bansha yaki te haba phikner laki khti ngan bore laki khmat napi shisha ken haba phi pelong shibon ki jing duai ngan om snap ki khti jong phi ki dabda ka snam phi perlok be jonga ba ka ka Bible ka ong ba uble kwa yangi bangin yelek men da ka bangi
thau hi dala dia da ka bangi shna hi dala dia ad hang ni ublei ula ong ba u easily ya ki e ya ka jing le kemen na ka jing le pateng te perlok bi juga hang ning la i ba ublei kwa ingi bangin penmi ya ki jing khawai niam dala de hi te kumnu lasdang ya ka Christmas lasdang da upatsha Constantine bad uni upatsha hashwa ba un long Christian ulade u Hindu bad ha ka por ba udang de u Hindu ula jumane ya ka blesngi ha ka arpusan tarik ka jong u December bad hadin ba ula long Christian ula kwa ban yai rakhe ya ka ne ka arpusan tarik u December namar kata ka daw ula penkela ya kata ka arpusan tarik sha ka jingsikha ka jong u Jesu Christ bad ula ong babarok Christian kinyamane ya kasikha ka jong u Jesu Christ ha kata ka arpusan tarik u December tikumni lasdang ya ka jing rakhe ya ka Christmas ha arpusan tarik u December ha usnam laispa laipun rio hadian u Christ bad hadin ka jing yap ka jong Jesu pateng ki brio kila rakhe ya ka jing sikha ka jong Jesu Christ ha ka ring arpusan tarik u December te perlo kamot ayu Christmas bad habangi pet baha habangi pule baha habangi wat benia baha ngi i ba ka jing mut jong ka Christmas ka dei ba Chris ka dei u Chris bad mas ka dei ka jing kinya te perlo bona preng ngi ong ba ngi le kemen ya ka jing sikha ka jong Jesu Christ hang de ka jing mut Christmas par ka ong bangi kinya ya u Jesu Christ te perlo ka shong hanga bad happy hatu ngi rakhin em ya ka Christmas habangi latip ba ka Christmas kam de ka jing khawai ne ka jing le kemen ka balai da uble yangi bangin de le kemen handre ka de ka jing le kemen ka balai da ubrio badalor kata ubasdang ya kane lamane ya ka blesngi ha kan de ka arpusan taring u December bad onda ulalong Kristen pat ula pelong ya ka sikha ka jong Jesu ha ka arpusan taring te perlong akar paret na phi we bas ngob ha ba pindawal bria ba shua ba pin rakhe ya kane Christmas hato kalong ka badai yang ban rakhe bad ka e ka Jingshisha Shaphang jong kane perlong be jonga ladangi kwa ban kan mau ya ka sikha ka jong Jesu Christ ngila ban kan mau man kasngi om tang shisngi ha ka shisnam to ai ba kani ka jingkha ka jong Jesu kan pen kan mau yangi ba ulawan na ka banta ka jongi bad ulawan sha kani ka perthai na ka banta ki pop ki jongi iwe pi we bat perlo be jonga ngim de ban kan mau yu tang shisngi ha ka shisnam rengi de ban kan mau yu man la kasngi ha ka jim ka jongi to blem kar khu ye pi we ba ngi se ka do byang pan ha ka we pat ka video